Admission open. Kapetar Kema Model Degree College, Ribhoi District, ka court admission na kebenta ke BA first semester, ka lat bahajan na kebenta ke Samla Pule, na kebenta ke Jingtip ki babanya, pun hau number, praiwe laiwe pranot sanar kendai not, lani pra lain not prasan henriu kendai san. Da ka jing sku burom halor ka jing job jong ki babun ki Samla Pule ha ka jing penbana jong ka embos, ya ka result HSSLC henin ngesngi ka KSU Nongpo Circle lengba ka kerwo na u Education Secretary jong ka Nongpo Circle ulapha ay ka jing kublai kerpang sya barok ki Samla Pule kenthai bat senrang ki bahap hapo ka senat trikam jong ka Nongpo Circle ki balapas bah mentak senyam arcar arpusan kaseng ka pha ay ka ni ka kerwo jing sung komen da ka jing kermen ba kini ki Samla ka ri ki de pantip la ka akor ka burom bat banlong ki nongri nonglum ya ka peteng banwan kaseng galapan pauru ya kijing song sorong na kebentai ki Samla Pule gari ki bala trish tom bat ki bala yoru ban khet ya usok jong jing trish tom da ka boong bah bagi Samla ki stan kalawai jong jai pen riuru kasengan kaseng ka pha ya kijing kublai kit bok kit riang sya borok ki Samla bapas bah da ka bakmi lenti bakin nang kiu sakmat seprang bat ban poi sekliar lum jong kanam kaseng ga aiman simru ya kitoi Samla ki bai khon ha ki nek exam ki bom poi sa ki jing job da ka bong bakim dei bandu jing kermen bat kim dei ban kan randin. The Department of Tourism and Travel Management Lady Keane College Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeanecollege.edu.in. Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanongpo Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not saw pra sansau. Lani pra lainyo arnyo sawar drunyo. Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai shapi pranyo laiwe kendai ndru iwe arnyo lai